Kane ka long ka jingïathuhkhana kaba sngewsynei shisha haduh katta katta shaphang kawei ka samla napoh Eastern West Khasi Hills. Kata kaba dang shu jia ha kine ki shi sngi ar sngi kiba mynta, ha kaba ka la shah ot na u ryndang jong ka haduh ba kan da ïap syndon ha la u jong u ba-ïeit. Kane ka jingjia kaba sngewtriem bad kaba sngewshyrkhei shisha ka la jia ha kane ka sngi Ïew Mairang kaba la leit noh, ha kaba la ïathuh ba katba kane ka samla kaba pli ka dang ïaid bad la u jong u kpa jong ka, une u samla jong ka u la wan ban mareh nadien bad kynrup ïa ka da ka tari na ka ryndang. Bad ka samla ba pli ka la kyllon ha madan ryngkat ka jingphlei snam na ka ryndang jong ka. Katkum ka khubor ba la ïoh lum na ki bahaïing bad na ki lok ki jor, la ong ba kine ki arngut ki shi samla ki la ïaid samla la kumba katto katne por. Hynrei katba nang mih ki sngi, la ong ba ka la don ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng kine arngut. Namar ba ka don beit ka jingtharai sniew na ka liang ka jong u shynrang ïa kane ka samla kaba pli. Kumta namar ba kane ka samla ka long ka samla kaba riewblei, la ong ba kam kwah shuh ban ïai bteng ïa kata ka jingïadei ka jong ki. Namar ba ka sngewthuh na ka liang jong u shynrang u don beit ka jingtharai sniew ïa ka. Bad kumta kane ka samla la ong ba ka la ong ïa uta u samla jong ka ba ka la kwah noh ban ïalait noh ïa kata ka jingïadei samla ka jong ki. Bad hadien nangta la ong ba uta u samla jong ka u la byrngem pynban ïa ka da kumne bad da kumtai. Bad dei ha kane ka sngi Ïew Mairang kaba la dep noh, la ong ba u kpa jong ka lem bad ka ki la leit ban ïakynduh ïa u, ban ïakren sngewthuh ba kaei ka daw kaba la pynlong ïa u ba un byrngem bad un sngewbitar ïa ka. Hynrei sngewsih pynban ba ka apot sngewsih sngi aïu ka wan jia ïa kane ka jingim jong kane ka samla ha kaba ka la shah pynban ban ot da ka tari na ka ryndang jong ka ha uta u riew thrang snam u bym kheiñ shuh wat ïa ka mynsiem ka jong ki briew. Bad kane ka jingjia kaba sngewsynei bad kaba sngewsyrkhei haduh katta katta, la ong ba ka la pynïam, ka la pynpait dohnud ïa kiba bun ki briew jong ka Eastern West Khasi Hills. Kaei kaba kham phylla ka long ba wat hadien ba kata ka samla ka la ïakynduh kat kane ka jingjia kaba sngewsyrkhei, hynrei ha lynti ban poi sha hospital, bad ynda ka la poi ha hospital ruh la ong ba wat ha kata ka khyllipmat kaba khatduh jong ka jingim ka jong ka, ka la duwai jur sha U Blei ba un pdiang ïa ka. Bad khamtam lei lei ka la duwai na ka bynta uta u samla jong ka uba la leh kat kata ka kam kaba syrkhei halor jong ka. Bad ka la kyrpad jur sha U Blei da kaba ong ba, ko Trai, to map ïa u. Namar kaei kaba u leh ka long ba ka dei tang ka jingbakla ka jong u, ym dei kaba u la don shisha ka jingthmu naduh ka dohnud. Bad shuh shuh ka la ong ba, ko Trai, to map ïa u, namar um tip ïa kaei kaba u leh. Kane ka long kata ka khana lyngkot shaphang kane ka samla kaba riewblei kaba la khlad noh ha ka jingshah pynïap kaba kyndit kyndit jong ka. Te tang kine ki khubor kiba khyndiat, khublei shibun.